Te hai paralok, mynta nga la ïakynduh bad ine i bah, i dei, phi dei shnong ai kumto, phi ong? Laplang. Ka shnong, ka shnong. Shnong ka jong ngi shane sah. Oh, shane sah. Shane. Oh, phi sah shane. Na. Te phi dei Nepali mo, phi ong? Oh, Nepali. Te phi lah ban ïathuh khana ïa ka jingeh jingshim jingjynjar jong phi? Teng bylla te ym don nga. Jynjar, jynjar hi. Jynjar hi mo. Tang lok ba dei trei. Oh, lok trei. Hai phi sah mynta? Mynta nga sah Laplang hi. Laplang. Ka mut phi ïaid surok beit em? Ïaid surok beit. Oh. Te ka mut phim sah shuh bad ki bahaïing hasem phi dang don? Don lok don, khun don artylli. Hooid. Khun ba dei bari, kynthei ba dei don ha Siliguri don. Hooid. Ha boarding. Hooid. Don pule. Hooid. Te mynta phi khlem sah shuh bad i lok? Sah. Sah. Te phi dang sah te ngan ai jingïarap kumno kan? Are, pyrkhat phi. Em, ka jingpyrkhat nga la pyrkhat mo. Tang ba phi hap ban phla hok hangne kan. Phi sah bad i lok ne phim sah shuh bad i lok? Sah bad i lok. Phi dang sah bad i lok. Ka mut ka jingbam jingdih phi dang bam bad i lok. Trei lok. Trei lok. Khun ruh ïarap i. Khun bahai ruh ïarap i teng teng wan rakhaw. Hooid. Te balei phi wan sah surok pat? Wan pra jong nga sah te da quarter. Oh. Pra te da. Hooid. Te balei pat phi sah surok pat? Phi ïaid surok. Mynta. Te phi don kyntien ban kren? Phi don kyntien ban kren? Lada phi ïathuh hok ïa ka jingshisha, te nga lah ban ai jingïarap phi. Lada phim ïathuh hok te ngam lah re, namar ba long ba shu, namar ka long kumne phi, nga ai jingïarap ïa kiba shim la don. Balei ki? Ïa kiba jynjar te, ïa kiba jynjar. Jynjar te jynjar hi kan. Hooid. Trei lok. Khun ruh ïarap kyndit. Kumta, tang kumta mo. Balei ki nga mynshuwa dang trei ha dukan. Hooid, hooid. Mynta la palat mynta. Hooid. Lagi hapdeng nga shitom te. Hooid. Shitom kumno. Stroke. Ha? Stroke, long stroke te. Paralysis. Nga long paralysis. Paralysis. Hooid, hooid. Tang u kita ngam lah. Hooid. Ïa, shitom. Em, phi hap ban ïathuh ïa jingshisha, phi dang sah bad i lok ne phim sah shuh bad i lok? Bad lok hi nga sah. Oh, phi dang sah bad i lok. Te ka mut i lok jong phi i bsa ïa phi. I dang peit ïa phi. Oh. Te ka mut ngam lah trai ban ïarap ïa phi, wan ym thew mo, wan ym sngew mo. Namar ba shisien ba phi dang sah bad i lok, i khun i kti ki dang peit ïa phi te nga kham jynjar ban ïarap. Mo. Te phim sngew ïa rem. Ngam sngew. Te to kata wan ym thew ïa nga, balei ba nga ka mut ban ïarap hi namar lada phi shem jingjynjar phi lanot mo. Ande khublei phi ruh. Hooid, to. Mo. Khublei shibun mo. To kata mo. To. Te paralok wan ym thew ïa nga, ngam tip, i ong ba i dang sah bad i lok bad i khun. Te ngan ïarap kumno haba ki dang bsa ki khun ki lok mo ïa i. Te sngewbha wan ym thew ïa nga. Te nga kwah ban ïarap hi tang ba long ha kawei ka liang jong nga wan ym thew paralok, nga mut ban ïarap tang ba katba la i bor la jong. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun paralok. Ngam kwah ban ïarap ïa ki briew kiba dang don lok don khun, kiba dang long kita kiba dang kyrshan tang ki khun ki kti mo. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun paralok, ngin ïa kynduh pat ha kiwei ki video. Khublei shibun.